Shi bynta ban kynmaw burom ïa ki nongïaleh laitluid ka ri, yn pynlong ka jingsngap jar ba 2 minit ha baroh kawei ka jylla ha ka por 11 baje ha ka 30 tarik mynta u bnai, bad baroh ki kam yn sangeh ha katei ka por ryngkat ka jingpynpah da ki siren ne ki ktang suloi jong ki shipai naduh ka por 10:59 haduh 11 baje mynstep, bad kumjuh ruh ha ka por 11:02 haduh 11:03 mynstep ha ki jaka ba ïohsngew ïa ki siren. Ha ka por ba pynpah ïa kitei ki siren, baroh ki paidbah ki dei ban ïeng bad pynlong ïa ka jingsngap jar, bad ha ki jaka ba ym don kano kano ka jingpynpah ne jingsawa, la bthah ïa baroh ki paidbah ba ki dei ban sngap jar kumba 2 minit naduh ka por 11 baje mynstep. Ka All India Radio ka dei ban sangeh pynbna bad treikam ha katei ka por, bad baroh ki kali ha surok ki dei ban sangeh kumba 2 minit.